Khublei ïa i Volunteer wat pynlai ïa kane ka meeting. Ka meeting ne bynta u ai khublei ïa kam u MDC ïong kane ka 20 Muthlong Sohkymphor constituency. I pyrtuit ïong nga to u Soki Lapasam, ngai waroh tip ite. Ka jingkyrkhu ba, ka jingkyrkhu ba u Blai wan na jrong. Wa da bynta, wa da ïoh bit, wa da ïoh biang. Wa u chakri ïa kam te u chakri, u nong u chakri. Wa u chakri ïa ki paidbah. U pait ïa ki paidbah, wa u im wa ki paidbah, wa u kreh lang wa ki paidbah. Kane to ka jingpynïoh luti, ka jingkyrkhu u Blai ïa iwei pa iwei hapoh ïong kane ka 20 Muthlong Sohkymphor constituency. O bun sien klam mo, ne bynta ka ha chwa wow thap vote i. Hap em i kata ka jingbah khlai, hap em i kata ka jingkit khlai. Ngai o jan bun na phi kynmaw phi ïa kata ka topic lane kata ka jingklam ka ïong nga shaphang kane ka ha chwa wow thap vote i bun na pyrdi ïong i em kam u pyrkhat i ha jong i por em kam i ka jingkit khlai. Te ynne ka sngi da ïoh i, da ïoh i, wa to phi ki nongchong chnong hapoh ïong ka 20 Muthlong Sohkymphor, man phi ki wa stad, man phi kite ki wa pyrkhat ha chwa wow thap vote, man phi kite ki wa bah khlai ne bynta ïong ki khon ki kti ki ïong i, ne bynta ka imlang sahlang, ne bynta ka suk ka saiñ hapoh ïong kane ka dong ka chnat. Khamtam leh hapoh hi waroh hi kapoh ka state Meghalaya ka ïong i. O ka jingkhublei. Lada khublei o chibun kite ki wa hap khublei o iwei pa iwei. Hynrei ka wan kong e khublei o ïa ka party VPP, Voice of People Party. Wa da e lad, wa da bichar, wa da pait bniah ïa ka jinglong jingman, ïa jingïohbit ïa nga wow ïakhun o kam tu kyrtong ha kane ka pali ïong ka MDC 2025. Lyngba ka jingbit, jingibit ïong ka party, ïoh o ïa ka lad wow ïakhun, ïoh o ïa ka lad wow tur shakhmat, ïoh o leh ïa ka lad wow ban ka jingkyrchan. Wei ha jong i por ïoh o ïa ka lad wow ïakreh lang ne bynta ka imlang sahlang. Ei khublei leh khamtam ka wa kyrpang kyrpang ïa i Bah Shem, i Bah Shem Borlang Shabong, i wa man kam u organizing secretary ïong ka Leiriliang wei Saw Mawkaiaw. U wa da ïarap, u wa da kyrchan. Ha ino ino i por wa em kam o, ha ino ino i por wa sñiaw wa em kam ka jingkylli, em kam u tip, lane em kam u thoh ïa ka lad ka luti ha kano ka rukom lane kamno ka rukom wow lai luti o na bynta kane ka MDC kam u kyrtong. Chibun ka jingïarap, chibun ka jingpynïoh luti, chibun ka jingkyrchan. Ym toh hi dei, ym toh hi tang du i mynsiem, hynrei ym toh hi tang hi hino hino bynta, hynrei khamtam ha wow lai pynsngewthuh paidbah, ha wow lai pynche paidbah wa em kam wow kylla, em kam wow jied i dei i jingstad ïa ute lane ïa kate u nongïalam. Te khublei Bah Shem, ei wow Blai Kynrad wow kyrkhu kyrdoh ïa phi ha ka met ka phad, bad kumjuh leh ïa ki khon ki kti, ïa ka longyung longsem ka ïong phi. U Blai u kyrkhu kyrdoh u, pyndap pynbiang u, wow synshar khadar u ïa ka ïung ka sem, kumjuh kam u longpa u ïeng skhem, u pait, wow sylli, te wow sumar ïa ka ïung ka sem. Ei wow Blai Kynrad u kyrkhu kyrdoh u ïa phi. Te kumjuh leh ei khublei ïa ki election committee ka ïong ka 20 Muthlong Sohkymphor ïong ka VPP, ki wa da kyrchan bha, ki wa da ïarap ïa nga wow pynbiang ïa ki kot ki sla, ki wa da ïarap ïa nga ne bynta u pynsngewthuh ïa ki paidbah. Nga ai khublei kyrpang o ïa kine ki team lane ïa kane ka committee ka wa da kyrchan, ka wa da ïarap, ka wa da ai buit ai bor, ka wa da ai jingmut ïa nga ha kane ka luti ka wa chadien ha ka por wow lai ïalap i lane ha ka por u em ïa kano kano ka meeting. Khamtam leh ai khublei o ïa ka chnong Mynska kam u waheh chnong, i Mami Salan Lamare, wa da em wei buit wei bor wei mynsiem. Da bud luti u ïa nga, da lai luti u ïa nga, da pynsngewthuh u ïa ki paidbah. Lane te pynïaw to ka chnong Mynska em ko ïa kata ka jingïatylli. Kata to pynïaw ko ka dak wa ka chnong Mynska em ko ka jingïatylli naduh ki nongkreh chnong, naduh ki nongchong chnong, naduh ki manbei manpa, naduh ki khynnah khynroo, khynnah samla. Te kane pynïaw ko to ka chnong Mynska man ko ka chnong ka wa ïatylli, wa pynïaw ïa kata ka cha kiwei te wan ki chnong wa em kam ka jingïatylli, em kam ka jingïakreh lang. Te ai khublei leh kamjooh ïa kiwei kiwei te wan ki waheh hapoh chnong, kiwei kiwei te wan ki manbei ki manpa ki wa ïarap bor wei mynsiem, khamtam leh u hikai ïa nga, u pynïaw ïa nga ïa ka luti, u pynïaw ïa nga ha kano ka luti wa u lai o khnang wa u man ko kata, khnang wa u ïoh ïa kata ka jingjop. Khamtam leh ïa u Pynlut Jer wa da bud, wa da lai wa nga, wa da pynïaw ïa nga, wa da pynkynmaw ïa nga. Khamtam leh ïa u Ma Pher, Pher Langsang, wa da em lang, wa da kyrchan lang, wa u ïa bud, wa u election agent ïa u Sir Wom, ïa Shah Dhar, wa pynbiang ïa kiti ki kot ki sla cha office. Te neitei daw da ka jingïarap yong ki, ïoh u pynman ïa ka meeting ha man la kiwei pa kiwei ki chnong wa hap hapoh yong kani constituency yong ka yong i. Te dui te kwah khadduh kwah u khublei ïa ki longyung longsem, ïa ka yung ka sem ka yong nga wa da kyrchan ïa nga naduh wa sdang, naduh wa pynsñiaw to wa kwah u ïeng lane kwah u ïakhun kam u te u kyrtong na kani ka 20 Muthlongso constituency. Te ne kani to ka jingkyrkhu wa da pynïaw U Blai. Kani to ka jingïarap wa i bor ki ïa ki wa ha yung ha sem ka yong nga wa kyrchan ki ïa nga. Khublei chibun, ei wa U Blai Kynrad wa kyrkhu kyrdoh ïa ka yung ka sem ka yong nga. Bad khadduh to ei khublei o ïa phi ki paidbah. Ïa phi ki paidbah nongchong chnong yong ka 20 Muthlong. Kam wa bun sien ong o wa lada ei phi ïa ka jingmaya ïa nga, nga leh ym hon na jan u chong khlem da ei ïa kata ka jingmaya ïa phi ki paidbah. Ei te daw wa u kular ha phi wa na ka liang phi nga wat pynïeng lane da pynman phi nga nei ka sngi kam u MDC u yong phi, kular o khmat ka yong phi wa u kreh chitom mo. U em lang u phi. Wa u ïakreh lang u leh u phi. Khublei chibun, khublei chibun, wa U Blai Kynrad u kyrkhu kyrdoh u ïa phi, ïa ka yung ka sem ka yong phi. Wei kamjooh leh u ïoh phi dei chait dei nang, khamtam leh ïa ki khon ki kti ki yong phi. Te dui ni hi, te ha chwa u pynkut o, ha o, wa u kyrpad. Te mynsiem i wa sñiaw rit. Ka jingjop man ko ka jingjop ka wa pura nei ka sngi. Hynrei nga kwah u kyntu, kwah u pynsñiaw. Ha ka jingleh kmen, ha ka jingsñiaw, leh sñiawbha i, sñiawbha em ïa kata ka burom ïa iwei ïa iwei, ha u leh ïa kata ka jingsñiawbha, khnang ïa u man ko kata ka jingjop, khnang ïa u man ko kata ka jingpynïaw cha kiwei te wan ïa ka nuksa ka wa bha hapoh yong kani ka constituency ka ngi 20 Muthlong Sohkymphor constituency. Te dui te donhi, khublei chibun, khublei chi hajar mo. Ha u Prah.